Kini AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phiri meri nongganti walang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri Rangbado keri Narendra Modi ula sedang ya ka jinglet lenti ka ban riu sngi jong u sa Indonesia, Australia bat New Zealand. Meghalaya lala ban pendep lai pun riu point nyau iway persen ka Special Intensive Revision SIR haka bede baka thop ka teng jong ginong thep vote. Barka jingle anyam bedin klam ka bashi sen jis nem jigi penar kala sedang nadu menhin ka sngi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado keri Narendra Modi ula sedang ka jingle lenti ka ban riu sngi jong u sabari bat kiri ki ba Modi u li jengok kilong ke Indonesia, Australia bat New Zealand. Ka jingle jong Modi syakite kiri ka long da ka jing thmu ban pen klanche shu e ka jingle trelang bat ki na ka mata ka jingbit jingbyang jong ke India. Han Indonesia unyekran kam ru Presiden Prabowo Subianto bat unsalit petru ya ka Pramban Temple Complex. Ha Australia ki jingekran Menteri Rangbado Anthony Albanese kin kentop yiki kam ya dari ka khai pateng ka pulia puthi teknologi bat ka jingede hapadeng ki brio. Menteri Rangbado Narendra Modi unsapenkut ya ka jingne jengok ri jeng u ha New Zealand ha ka ba unyekran kam bat Menteri Rangbado Christopher Luxon halor ki kam ki bede ba ka yok ka kon berkunjuk banyak trilang ha ka khai pateng. Ka Special Intensive Revision SIR arhajar alpun rio jeng kathop keteng kinong thap vote ha Meghalaya lala ban pendep lai pun rio point nyau iway persen ha ka ba palat pra lak teli ki enumeration form la dep sam ha ki jela ha ka jela barok ko wei tat haduk ka hendru trik unaitung kat kum ka jing tip balayo na ka office trekam jeng Chief Electoral Officer CEO. Meghalaya ki don palat alpulai lak ngot ki nongjiet bat lai hajar san spa san phui ngot ki booth level officer BLO ki batrei na ka benta kini ka kam. Bakhen ki lung man la u ni ka BLO ki la sa mar ar spa sau lai teli AA ki form. Ka South West Garo Hills District ka diga district ka bala pendep Khambun kata hadu nyep khandai point san na ka shispa booths ka North Garo Hills san point khandai prana ka shispa bat ka East Garo Hills ka bala pendep South ar point lai sao na ka shispa. Kini ka pen i ka jing ya stat jong ka kam ha ka jing pen thamai ka thop ka teng jong kinong thap vote. Menteri Sarkar pat MLA ka Najirang uba sosana sotun menhin ka sngi ula penyat ya ka jingelang habernihat banyak tai halor ki latri kam ki bedon kam manshim khnang ban penduna ya ka jing penjaklia ya ka air na ka mata ka jing ko jing khya ki pat ba ki bela poisa ka te ka jingelang ki kenthop ya ki nong ikhmat na ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB na ki karkhana ki ba pher ki bor penyat district bat ki nong elam snong kinong song juga bernihat kilapan sngau ya ka jing sma utum ka mami na kitadam karkhana bat ki jing pang jing stom ba ki bri ki yo namar ka jing ring bat penhiar mensim da kale air ka baca khlia uba sostana sotun ula batha ya ka MSPCB ban tokit bnya nangno kami kini kale air bi bat ban bot din ru ya ki karkhana ki ba pen khen ya ki kendon an ki bede ba ka jing pen ne pensa ya kale air khoj ha ka mariang ulai thuru ba unse kran Menteri Rangba kondat ki sangma halor kamat jingnawa banbu ya ke Regional Pollution Control Board Office ha bernihan. Kinong mikmat na ki karhana ki ba pher kumjuru na ka Meghalaya Pollution Control Board ki ongba ka jingpen mi le air jaklia ha bernihan ka laduna bha menta bat ki la keno ba ki don katuk ani hilat pathai khubor ki bala shupen pau khlem nong rim ba ka thika than ka dei ka jaka ka ba pen mi air bi ka ba jaklia tam e ha ka parthai la keno ba ka dei ka jingkam ka long ka bala shupen mi khubor khlem na pen i ka jing sha ni ka sakhi ka ba biang ha ka jingelang bala penya do Menteri Sarkar uba sostana sotun menhin ka sngi lapan skau ho ya ki lat bala pentri kam ban penti kena ya ka jingkhoi ka mariang na kaliang jo menteri ulo ong ba ka long ka badan kam ban trelang ha paneng ka Meghalaya bat Assam ban te la kam ya ka jingpen mi tedem jaklia na ki karkhana na marba baro artli ki jela ki don ya ki karkhana ki ba pher ha ka the ka jaka ka bay sampun kini ka khubor ka wanchpi na ka AKASHVANI Shillong. Kini ka khubor ka wanchpi na ka AKASHVANI Shillong. Kale nyam ben klam jingi penar ka baju long shisin sisnem jo ka senra jawai kala sedang naduk menhin ka sngi da ka sngi pensin ka bobudak hi ka jing sedang jo kale nyam ka basau sngi bat lai met. Haka ba sedang jong ka jing le nyam
kinong shong jongka chilang ran kilalit shim ya kesembut knong na khalau banra da ka bayat ba artat lengkat ba ka jingsawa ki sing bat kapuri kilunget jongka nyamtri ki senran lang ya usembut knong hat du lum suyung ha ka ba anbu armiat ha ka tika jaka hashwa banra pat shaklit chnong na ka banta ki we pat ki jing le nyam betin khlam ka office rekam jo deputy commissioner West Giant Hills district kalapan bana ya ka pratrik unai tung kum ka sishuti ha West Giant Hills district na ka banta ka betin khlam ha jawai barok ki office sarkar ki kashari ki jaka puli ba ki ki jaka IG hikai ki badan ha West Giant Hills district kin khang lut ha ka tiga sngi balapan bana sngi shuti kata ha ka pratrik unai tung ar fun rio ki jingilang jongka jan arogya samiti kilalong hameghalaya barok kawai da ka jing thmuan pan khlan ya ka jing shimata jogi nong shnong ha ka jing a jing smar ha ki health but wellness center ki jingilang bala da penlong kilawan ra ha ka jo ka sa ni ki nong shnong ki nong elam shnong ki shakri ki ba khamat do na ka tanat jong ka koi ke khya banyemer jingmut halor ki jingnan gam ki be de ba ka koi ke khya ban pen bha shu e ki jing ai jing shakri bat ban ai jing kai shi ki pa ba halor kum no ban ya da la pa na ki jing pang ki ba pher ki he sarkar ki ong ba ka ni ki jingilang kala na wan ra shu ya ka jing shai ka jing snokit khli ba ka jinglang trai jong ka imlang sa lang ha ka ba penya ki jaka sumar ha ka than ka sarkar kala penshai bakani ka jing lang ka long ka jing thmuan penlong ya ka jing ai jing sumar ka badan ya ka jing sngo thu ka ba kham shai ya ki jingnan kam ha ka imlang sa lang ha ka jela baro ka we Menteri Katanak Sports but Youth Affairs jong ka sarkar jela ba wailat miki shila min kasni ula pli pat ba ya ka viewpoint ka batmai ha padeng chatngin ka ba hapo thatlaskan CNRD block West Giant Hills district la community ba ka viewpoint la ni ka jaka pikai saudong ka batmai kan salong ka ba khring ye ki nangwan jungo kai perthei ha ka surok jawai dauki Deputy Commissioner Abhinav Kumar Singh ringkat bagi nong elam shnong kilai shimta lang ha ketika program uba wailat mi ki shilau lai tho bala rudak ya ketika jaka ha kapor bawan menteri orang ba konar ki sangma uba pen benaru ban thaulat kumno ban penmi ki jaka shongthat badi ki dukan hajan ban yo kentiu ya ka kam jungok kai perthai bada ki jo kapor ran plelat ya ki trai shnong bakin yo kamai jakpo Kipulit na kakanuan Anti-Narcotic Task Force ANTF ka Special Operations Team but Infiltration Wing kila penlong ya ka jingkan ra halom survey menen kasni banlap iginong di bat iginong penan kam drugs laya jingtip ba ki dan sibon mot ki bala phet na ka jaka hashwa ban poi kipulit hakate ki jini khnra kipulit laya kem ya armor ki brio ki balong try na ka jala asam ba ki laya kurup ru shi spa khan ru song ujing di bu a wakit khat saw point saw r gram kipulit kilalit ben khanra halom survey hadin malayo bon kli ki jibu jor ba katai ki jaka ka long ka tem jong ka jingdi ba ka jingdi bu a drugs lembat bon ba ki wi pat ki jing snio kinong snong kle ka noru ba ki don ka to ka ningot ki brio ki bana bar ki wi don ki tilang ha katai ka kambean Ke India kalai lam ya ka jilang ka bakhandai jong ka Intergovernmental Group of Experts on Consumer Protection Law and Policy ha Geneva na duk menin ka sngi kini ka dorbar ka balai sngi belapan bet ya United Nations Trade and Development kawan ra ka jo ka dan sa ni ki ri ki belong ki khot jong ka kum ju ru ki start champang pan ni phliu jingmut halor ki kam ki bathmai ki be dei ba ka jingida ya unong thit nong pet Secretary jong Katanak Consumer Affairs Unidhi Khare ula penya ya ka jingilang hakaba ansa sakhiru ya ka jingstang pentrikam ya ka United Nations Principles for Consumer Product Safety kato kini ka khubor kala kot bakalawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sashi por kata ka por phrabaji nginya so bagai dali station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut da ka khubor phareng ka por pra khasan minin kini ka AKASHVANI Shillong sobha ban amanta yaki khubor na jali